nongkyrshan bat nongkit kam jang United Democratic Party ni UDP kiba julong nongkyrshan bat I mensiam I jingmut ba koridor ha ka jingya lenti ha ka kamsan hima sima jang uba ranik tan lingdo MLA ka Mawkyrwat constituency kilai shem ya ka rai ban pynïasoh no shaka National People's Party ni NPP Haga telong khubor belayo lum bat jing sapryang ka shithi ha ki rinsan social media la ban ong baya ka ne ka rai la shim hadien ka jing yamir jing mut lang ha ka general meeting ka bala long ha ka khan re tarik uyayong arjak arpun riew ha dorbar hall Mawkyrwat ha ka ba baro ki dakhat kilometer lang manlit rong no sha ke NPP halor kene ki convener ki lapen bana paidbah bat khatlang ya baro ki nongkyrshan be it jong ba ranik tan lingdo naduh ki samla ken thai bat shenrang ki long kame bat long kpa ha ka ba kin yawan ya shembenta ha ka jingya lang ban rai paidbah ban pynïasoh paidbah no sha ka party NPP ya ka jingya lang paidbah ban pediang ki nongkyrshan ka UDP ban le ya so sha ka NPP kilabo ban pelang ha ka artrik ujemang arja pun riew ha ka por khatwei be jemistep and nativity hall Mawkyrwat Southwest Khasi Hills District